Angit skem bama pi baro pidan tagamet kabakot kabakia but hakajing sumar kajong torai jong yu Jesus Christ. But saji sin nada ai kuble ye pi baro hakar theng kajong Jesus Christ but hakani ka video ka bamenta angit skem blame na ku e yu fi leng ba kani ka khubor kabangan sam shafi na kaktian ka jong blame. Di knam kan shimi ka por nginya pai bat nga nakashti Paul sikinong Philipi kalnong ka nyngkong kadakot ka ba pwe kong kumne namar yanga ban im kalong Chris but ika ban yap kalong kajing mentoy ken kani ka way na ki the hot Bible kabangi eat pai kaban puli kabangi sutnat ban kenma kabangi smotanat ban pendan kamro habangi kan kubo lani habangi yaslok ki kalong ka way ni ki de khot Bible ka badan kam but boro ki de khot na ka Bible kilong ki badan kam tamagan ni ka way ni kita ki khot Bible ka badan kam ya kabangi nya pusan abangi ni perkhat ka e ka boblay kwa ban crunching ilang ba po na ba ka ni ka benta na ka tien ka jong na kwa fin shashkor ba but ngay scam blay un dakar ku e yepi shua bangin epet ye kadi khot yang in le bat nya shaw snem nrupu we hado nrupu ar edi hakini kisnem lakem but set bendi ya opo but mentau up ye kejingle hajar hakmat usisa kadau jong jing shakem kadai tang namar ba upo upla ane uyalap ya ka kerteng jong Jesus Christ ba ulong utrai ba ka jing penim ha ka kerteng ka jong ba namar kata ka jing pla ka jong ane ka jingalap ka jong upol ularu bandu ya ka jingim nama ka jinget ha Jesus Christ ula sakeno ba uday uta unong penki ba nang ta ubuan ra e kata ka jingklumar ha ka empire baro kawai nang ta u sakeno ba uyele persya e ka jinga jikijiu ye ka government jang Rome nang ta yu Caesar ba ki wi jing sakeno ba fina put ba la fin puli ba ye ka kam ki apostle e pin sai e hagi badai ba kini ke benta ngite ba sa kang usisa mo usisa rude ubri berunar ba ni o cruel man ba la ni pe na kaliang jong ubri udan ni gabor ban rai peniam you know ani ban rai penim you know kum unong sensya le kum emperor ba ju tingkan ban penangkam ye gabor ga jongu habadan manu kibawan ra ye kata ga jingklumar ha ka sensya khada khamtam haba ka persya ye ka jinshar ka jong utau de u sister mo utau de u sister au dang dan hayeng bendi but hapdeng jong ki kenjuri ka khubor kala poi sekeleng ki balang but ki balang gidan gajing snyo khia mo ye kani kumba kitip baupo uday uta ukpa ubakenja mensim ujongki lani spiritual fathers kamdang ke balang apa Philipi kadang kata kajing snyo si kajing snyo kuslai naga benta jong upol namar day upol uba lailap nyngkong ye ka gospel shaki but mentah apa udon haki kenjuri kumbang ong let's say udon hatmir jong kajing yap but kani kalawan ra ye ka concern ha ka balang borok away babagi tip kini kubo kam tam ka balang po Philipi hatu pol unlai im lani unia bagam tang iya ka bar hoi polong ladang yap ru nagam daw Chris ka de ka jingjob balada na im ru nagam daw Chris ka de ka jingjob so don't worry wanum kuslai tiba mentau pol haba utho ye gani ka shiti utho ye ka ban juba sakata ka jing persang jo ki para bangen
ban ai men sim yu ban kershan yu ban yengru hasanda jangu ko mangitip budon hayeng bendi mentah badagin puli gani ka city ha ka jing shisha dei maki ban ai men sim ya upo penban ngi bagalong da khongpong de upo penban uba pentengen ban ai men sim yaki para banget barbangin pet ya gani ka way ni gidi hot bible ngan next camp bagan ai men sim shika de yanga badapi kom ki para banget hau kris ada ko kabar ko yong kom ne namar yanga banim kalong kris bat baniap kalong kajing mentoy ke kebal ladang yapru nagablaw kris kadai kajing job ladang imru nagabantau kris kadai kajing yok kemat barar ligel ni both ways kidai kijing yok nong nagabanta jonga kemat agan jaka bagaja kamdai kajing du nong yanga kadai kajing job nagabanta ukris langit pai ban nga sekadai khat ka baar ho ong kum ni pol ong kum ni kan ba kum kajing kmi kamang bat kajing kermen jonga bahak ai ka iru onam penleranya nga hendai da kajing slur suda kum bahala kasngi mentaru on pen kraw yo kris haka met jonga lani da kajing im lani da kajing yap so ka benta ka badon kam naga bantau pol kamdai kajing im kamdai kajing yap hendai kadai kata ka consistent kata ka jingyai sakhi kebayai ne na kabanta ukres syaka pertai mau kebangyong kata ka faithful witness ya ukres syaka pertai kata ka dai ka crucial thing ka benta ka benkam bat ka jingim jo pol la bong lani da ka jingim lani da kai da ka jingyap aga da khat ka ba arpel balaki de khat gi babut ni yang ni bo pol umla asyu banjit yak ai ga bau kwa ka nyngkong lada online na kaying bendi bat ban im na kat kris haga ni ka perthai ni banyam bat ya ka ban lek no syakata ka jing down kat ka jong ukris utau belyap naga benta ki pop ke jonggu umla asyu banjit haga bat ka ai ga bau kwa aga jing im ga jonggu ban lain laying bendi lane ban sakriu krista ka patay ne ban yapno ban let syaka jingdorang kat ka jongku bega tangi de khot ka baar fu al kan puli ne ke benta jongfi andai lada ban im ha ka do lada ka ni ka long uso ka jingtrei jonga ti ye ka no nganjit nam tipshu ye ka no nganjit nam tipshu he cannot decide umlashu ye ka ban rai banyak ilane barem kata dei ka bagi ha ka khot ka baar fu nak kena orang kau baar mulai wong kemni hendai ngas ngau lengo apa perengong I'm being hard pressed kamu late yang ana baru kilian late yang ana baru kilian wong ni hendai ngas ngau lengo hakini baru habang ngadon ke jingkwa I ka banyolek no bat balong lem badu kris na bakalong khamba si kat dei hani balik no kamu kapit pau ia kata ka expression of that kajing ia kajing yang baruang ngasolingo hakini baru habang ada kajing kwa ia ka bang nyole no bat balong lem badu kris lalong ngomula hem in you lah late you baru kiliang menta ngamla asyuk ban decide lalangan jit ia kajing im lalangan jit ia kajing yang ni wong pat wong pa ni dekat baat hulai wong ngada kajing kwa pat ia ka bang no balong lem badu kris na bakalong khamba shikat day to be with Christ ang upo bandang no Chris kadai ka beneng yo upo kadai beneng ka beneng na ka benta jongi barwong kalong ka ba khamba shikat day kami tang khamba kadai khamba shikat day kami tang better hai ba phargong far better kalong ka ba khamba shikat day bandon badu Chris na ka benta upo bandon badu Chris day it's not the street of gold kita ki sorok siang mo kamdai kita ki pearly gates ka bagi ong
Kimday na ki krodok kebala sina na ki mau ki bakodor. Hendai nak apa tahu po. Lau lek nak ni ka pertai kalong ukwa bandon bad ukres. Ukres udah ka benta ka bakraw yang ni. Ka bainang ka bakraw yang ni habangin lek syaka jingdoran kat ka jongko. Ukres. Nak tahu po udah ukres. Nak tahu po ukres ulong nadong syadong. Dia kau tahu Paul, hari ni ke bentang nak tiga jawab lagi. Udah dah temui je kejinyam. But habangi puli kan dia kau apa arway. Face kan ni ke jing sisa. Dah kata jing perkat kebalang positif. But dah kata jing kebajong. Nama apa? Utiap biang-biang. Bagi jingnya kamdei. Hendak kadai tang kata ke passage, sya kata ke jengrung ke jong ubangit, sya ke jengdon kat ke jong Jesus Christ. That is nothing. Nak bentau ubangit. Hendak kadai tang kata ke passage ke bangin rung, sya ke jengdon kat ke jong ublay. Nak kata uang kata kau baat mulai bengendon baru Christ. Ngalih jauh bengendon baru Christ long kabak kamba, sikat day akabak kum kani ngirang kamba ni kum kibangit. Kalau kamu iya ke bam cikut, mengira menang bukan ke perspektif. Harga pada ibat ke bam cikut. Kadang-kadang ke lenti ke bangin pet, harga pada ibat ke jingyap. Habangin approach ke jingyap, bangin safety ni kuspai. Bandon berkuras kemang ke bakampa nak benta. Jangan apa jang fikum ki khon ke jang ublay. Abat kadang ke wei ni ke lenti ke bangin ibat habangi don hagan ke pertai kanam pen kuslai yang ni habangi susu yang ke benta ni ke tin ka jang bendon baru kres kalong ke bak hamba sikat day hang tam don ke pop shu hang tam don ke jing pang shu hang tam don ke jing yam hang tam don ke jing kuslai bendon baru kres ke hamba sikat day fi susu hi bak pertai gam ni ke jaka ka bangin song junong sibon gi ni ma dai ni ke jaka ni dak dak jing susi dak jing slide dak jing dak jing ma dak pop ba sibung ge ki ladangin perkhat ba kasno kalong ke bade yang ni banong bong po bandan berpress kalong ke bak hampa sikat dei ba mentang kan ngila klasai ke darba ba udon ni kata ke desire ka jing sliang bandan ba utran henry kau kadan tangkawai ka daw ba ka pelongi u ba un kwa ba unang kata ka daw kalong baun syakri ya ki rukut ki jong ublay ba kata kadai kawai ni kidau bada kadai ya uba un kwa baudang hagan ni ka perthai ka bangin puli mentah ka khot ka ba ar pusau toi ban sa ka do kalong ka ba kham don kam ken na ka benta jong fi ban sa ka do kalong ka ba don kam tam ken na ka benta jong fi ka ba komuni u pastor ka ba komuni u apostle ngem yo shu lano nginam yo bak nginam talangi wat nginam yo syukur mupo uang kapal fareng for your progress and joy in the faith nak kata jengroi nak benta jong fi haga jingge hang ni ka babel kong toy ngan sa ga do kalong ga ba kham don kam ken nak benta jong fi khabar husan tiap bangadon kan ni syania ngatip banganyo sa shisha bangan salem bati baro naka pataka jingroi for your progress but kajikmen jong fi ha kajinge joy in the faith agade kaba sotnak nangalian ke jong pol hang ni pol usnu tu ya kata ka mission ka jong u bakadon ka mission ka benengkong ka mission ka jong u lani kata ka jingtemu balai ba unang ngai sa aga ni ka pertai ka benengkong kalong ba udang lai ka banyalap ya ka gospel kejauh terakhir ni Jesus Christ bat kanang bagata ka gospel bakanang yan seprang kabar baulong atiar ubalarkam na kabenta ka jingim jong kiwipat hangni na kabenta ki parabangen kabakom kani ka commitment ka jing IT lot kana mga banglong kata ka jing sisya na ka reality haupo lani hangi lada ngingi im na kabantay ladi bat ngim na kabantao Chris lada ngingi im na kabanta kinang yalam bat ngim na kabantao Chris lada ngingi im na kabanta kanyam
Hendangin im naga bentau Chris. Solely, completely, only, exclusively. Hendangin im hi naga bentau Chris. Kawa kum keni ka jing ko jing mut ne ka jing ra ka commitment kanum la belong ka reality ha ka jing im ka jongi. Kum tau ong ngar ko ba aku lai la ngalong hard press la te yang ha baro ar dali kilian. Ya ka ingin ra ngam la syuk ban decide. Nagabenta jonga banya for me to die. Kalong bangan iyo Chris markman ante. Hendai nagabenta jonga banya for me to live. Kalong bangan ng sakri yo Chris hangde. Hadu bawang ngam nasi bensait ye ke ba nan rai. Kum tangin le biang sekar kal ba afu nginya persang ye kaban nginya consider ye kan ikade khat Bible. Nginya ngam jeli ubha ben pa ben. Ban instang ye kaban ring ani ban draw ye kata kita ki ompok liu jong ka jingker khu na kini ki kentin nak tin jong oblai bat kan long ka kata ka great encouragement ka jing I mean sing ka bakra ye pi bat yang ai kan igupol bat kan yarap yang iru bangin ye joan kat lang bat upol ban ya pen benai kan ka jing shisha halai ka jong ka jingim ka jonga bat jong fi kum ta ka ka ba fu wong kum ni na mari nga bat im kalong ukres tadi ka benta ka baning kong ka bangin ye pe ni ka pot yang nga ban im kalong ukres bagabaan ngin siapet banyap kalong ka jimentoy yang nga ban im kalong ukres ka tadi ka ka ba fu ka benta ka baning kong wong for to me ani imoy ha ka grek kadai kata ka ba ukren kaba udah banjur baik kata ka position hage ni ka senten for to me namar yang ngah kalong tik kamba uang ngam tit ye sha phang jong phi ngadam kwa ye ban kren sha phang jong phi hendai na ban ta jonga ban im kalong ukres namar nakam dau pol ukres ulong ka jingim kamba ukren ha city kalong kolosai kalong balai ka dekat ka basam nakam dau pol ukres ulong nadong shadong ulong kata ka priority ka baning kong aga jinggo jongu ulong kata ka jingtmu ka baning kong bat ka benta ka bakadu ulong na dong selong aga jingim ka jongu po ngidan sibon ki para bangit ki jing kli ki jongi haga ka jingim haga ni ka perthai hendai na ka benta jonga bat na ka benta jong pi ngidon na ka ni ka perthai om na ka benta kita ki comfort ki jongi Hanya kita kecik penroy no ika maladi ka jongi ika burom beriu hanya ngidong na kani ka pertai bangin na ngay wat ya bangin na ngay wat banang penroy ya ka hima ka jong Jesus Christ kata kani ka jingim ka jong Paul kani bendai ru ka jingim ka jong abat jong fi namar om hang ni namar yenga ulong ukran bhai ka jingim ka belong personal ka belong shimet hagani ka bentar ka tin ka jong ublay ko mangitip hang ni Go pangalaong na niya ketika benta ka ba Paul udah la pakaying bandi bat kajisha kalong ba uhaban mat ni kajinyap nagakti jong ka the government jong ka Rome hagan ni ka benta bat kalong kay ka ba pen perkhat iya nga habang nga perkhat ni ka dekat Bible ba kum no Paul wat kum hagan ni ka Paul ka ba ka ba jenja kaba hagajin siya ka ups tangga jinya iu udang perhat iya ka kaba don kam tam hagajin im ka jong lastlesi na kabanta jong ba na kabanta jong fi kalong ba ban perhat kom ni alangin don hagi kinjeri hagi mani bangi ups tangga jinya dene kalong ka ba kata ka kalong reality na ka na kabanta upo ustaman batay iya kata ka badan kam tam hagajin im ka jong uperkat ya artali ki uperkat ningkong ya ke gospel Chris ya ke boram Chris haga ni ke benta bagabaan uperkat ru na ke benta ke church na bagabalang na kanta ki bangay ba komu ni ubriu jong ublay ngina mi yosyu saway pat na ka jing plaga jong upoli kala sai kedan uong hangi na maringa ban im kalong Chris hangi kam dei kata ka self assertion ka jing kentiu na ka jing yaladi Nika jiyaro yeladi. Henry kani kentin kami naka donut jong ubriu jong ublay ubala dara mati sha daladi. Iya ka jimpan ni Chris bat ka jisha ublay ha ka jingim ka jong kami naka donut
jauh balamat, ya unong penim daladehi. Bat dayang nikin kabang iday banyak perkat. Hagani kakubo. Nagabanda upo. Habang ikran capang kajingek. Kamdon kanu kabalong second hand. Hagi badai bat kajingek badupo. Kajing mat kajing uyu kris kamdai ka second hand. Kaniam ba kajingek jeng kamdai ka second hand. Umdan ye kaniam ka basihan pateng nagi kimigi kpa hagi badai ba kajingek yu kris. Ani lagi wai pat. Hindi kadai kapan udama daladihi. Bat siya mga nong yifi kani gawai. Balalaga ni kadai ka bynta na ka bynta jungi. Nganong yifi pinom imsu na ka bantay ladi. Hendray ka jingim ka jongfi on sa shonshap dalay tiliki. Kabaning kong passion for Christ ka jinglang passion jing terang na ka daw Christ na ka buram ka jongku. Kabar passion for truth ka jing terang na ka bantay ka jing siya. Bagabalay passion to obey Him. Bagajin terang ban ko ngu yu haki baro. Upolong ni namarenga ban im ukres. Kami na kabajeliu jong kamen sim ka jengu. Nama kakantin namarang ni kabatay babalay upo ulas nguhun sisya. Ia kaban im kajing kabakantiu yu ukres. Lap either by death da kajinyap lani da kajing im. Compare kumno kiwe ki im kajing im kajangki hendrai naga bentau po luang yang aban im ukres. Compare kumno kiwe ki kren chapang jengu hendrai naga bentau jong po luang yang aban im long ukres. Compare kiwa kumno ki bri ki ke saudong yu bak eke ka bakinji na kajing im jongki hendrai naga bentau po luang yang ban im ukres. Yang ban im ukres. Balai nama ukres ulang kajing im yo po. Udah kajing kermen ni ka borom yo po. Kolosian iwe arpun yo. Namar kajing im purau po kadai ukres. Kajing temu jong upo, kajing im jong upo. Kadai ukres kajing kemen jong uban im ru dai nak kawan ukres. Ada dai banyak ru kadai nak kaban tau ukres. Nak kata tau polong namar yang ban im ukres. Namarenga ban im balong ukres. Kani gede kapa tengkam banginya perkat. Syuk hak kajing im jongi kom di kod kajong.